Hapadang ka jing yale bante lakam ya uni kunyang jing pang u coronavirus. Ka India menta klamat sia ka weipat ka jingjia. Kata katkum ka jingnya tu jong katanat badai pej ya ka forest bat ka environment. Kipuj kiblawan napo kari Afrika bat Sudan, Iran. Hakatayo baladep kilapoy bat penjulor ki jingtung jingtep hapo kari Pakistan. Katkum ka jingong jong kanika tanat badai pej ya ka forest bat environment. Layatu bakini kipuj ki don arteli ki kejat ki bahe bat ki baskem bahaban bat ya ki jingtung jingtep. Kila ruban her lane banya ship homail hakashisngi. Daki million teli menta kilawan poi hapo kari India bat kicala kibla syakta ha kini kipuj kilong kumni harum kata ka Madhya Pradesh ka Uttar Pradesh bat ka Rajasthan kawai na kicala kabla syakta jur ha kini kipuj kadai kacala Rajasthan kata Khandru teli ki district na ka Lifeline teli ki district kala syakta bat penjulor ya ki jingtung jingtep hakini kipuj katkum ka jingong jong ki expat lada omla bante lakam yakini kipuj kalong ka bama maha namarkin sa penjot lot ya ki jingtung jingtep baro.